MeghalayaPost.news. Kawei nongñiah thuk thung bad kawei ka kynthei ba shong nadien ki la mynsaw jur kaba dei tang na ka daw ka jingïaid wrong side kawei ka kali Swift Dzire kaba la leit ban tynrah ïa katei ka thuk thung. Kane ka jingjia ka la jia mynta ka step ha ka por 8:30 mynstep ha Umling, ha kaba katei ka thuk thung ka dang wan na Guwahati ban kiew sha Shillong bad hadien ba la poi ha katei ka jaka ka la shah tynrah ha katei ka kali Swift Dzire kaba wan na Shillong ban hiar sha Guwahati haduh ba u nongñiah thuk thuk u la mynsaw bad ka kynthei ba shong nadien ka la kham mynsaw jur. Ïa kine kiba mynsaw la pynkit noh marmar sha Civil Hospital Nongpoh ban ïoh ïa ka jingsumar bad ki pulit ka Nongpoh ki dang pynlong ïa ka jingtohkit halor kane ka jingjia. MeghalayaPost.news.